Bor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ringkat lang berkeri India berok kuwi. North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy Shillong. Lani ke Neiah ke Blajukot Lingkot kan Rakhe ye attend Ayurveda Day. Hakat pula trik unai lur aracar arpusan. Kibor penyat jong ke Neiah ke jing kerem kilar petai kibor Shillong Press Club. Kiliat ho bagi Jingsumar Ayurveda kedai kebeladan hakari India nedusan hajar senam mencua. Henry gidang bun ginang song jong ke jela Meghalaya. Kibampat dan jingtip syapanggan ke Jingsumar bala air ke North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy ke bahap hapok ke jingkmi jong ke Ministry of Ayush ke Sorkar Pedeng. Now on the 10th National Ayurveda Day, our institute as guideline have organized several activities like awareness health camp, more than 500 beneficiaries, more than 500 camp. And another program, Arogya Fair, was organized by Government of Meghalaya with collaboration of Neiah and OPD for 2 days. Campaign एक पेड़ माँ के नाम 50 plantations, several radio talk, Doordarshan talk, organized mini marathon run for Ayurveda, which was a flag of Meghalaya Rajmohan by Honorable Governor of Meghalaya Shri C.S. Vijay Shankarji. And also Institute carried plantation drive as part of Rashtriya Poshan Maah. Under scenario of institutional activities, several competitions were held for the student of Neiah, like quiz competition, shloka recitation, plant identification, food fest. Under inter-institutional program, which were open for all, like a drawing competition for school, student yoga pose competition, reel competition, etc. Neiah, ye dokumen benar-benar ke Rakhe ke joni ya 10th Ayurveda Day celebration ajar pesan ya ke bangi lawan pelong ha ke bal apulai tarik September ajar pesan kata bani lasha di niwan ko ketup jang ke Ministry of Ayush ni ka sarkar kami ke bani pet ya ke institute ke joni di hakani ke senam labu kenang ya ka mat ba Ayurveda is for people and planet. Kabamut Ayurveda namta kibriu berka perthai sitelu. Di hakabai ni berkene ka mat pedang balabu. Ngila penong iki program ki prepare da kabang ya penong iki medical camp hakishnong. Sandali kishnong baladan kuma sanspa ngot kinang pang ki balawan e kabanyo e Jingsumar. Bat ngila la kaban penong iki program ka college ke joni hakabaki hybrid ki bawan lagi school ki prepare penong iki jingdro. But kumjuru ya ki jinghikai ya ki bala ai de ki faculties jong ka Ayurveda college ki bala le ki college kum ha ka NIFT Shillong IHM ICAR umyam ha ka ba ki jinghikai kalawan ra ya ka ban jingpen sha shu shpang ka ni ka tana Jingsumar ka jongi ka ta shpang ka Ayurveda but kumjuru ha ba ya so lang but ka state government ni lala ban pelong ya ka Arogya Fair ha ka ba ki doctor ki ba prepare ki ba ha po ka Tenat ayush ke la benman yang pension benta, but abaya so but ke office jang lat jang ke jela, lala ben pelong ya ka run for Ayurveda marathon hakaba kinong mare kilawan nakaleng jang ke jela ke mare ba pension benta, but ke jing jong ro kalawan biar kita ki balaiwan shi benta na shabat, but kalong ke jing keman ke crowd ini kum ke institute ban yo ban pentep ka kinong job hakadi ka marathon kim shamla dei tan Neiah regla dei ki balaiwan shi benta na shabat. But kumjuru ni lala ban pelong ya ki program ki ba pun ha ka college ka jongi but ka long ru ka jingkar pat ki pat ba ha ka sing ka wala shai kata arpus lai tarik September ajar pusan min la ban pelong ka Ayurveda Day celebration ha ka ba health minister badan puram W Shilla in long ku iwai na kongsan ban wan shim bentalan ti ka long ka jingkar pat ki ba ro nam shoshnam jo ka ni ka jala bagi lak pathai ko bor bagi ni wan shim benta banya snok tilam bat ni hoi ka Ayurveda gon ni ngem datip bhash thang kani ka lat ai Jingsumar kalau ko win ka lat ka Jingsumar ka bala slam ba ka bas slam ba handai bha jang ka ri India ka bala mi ku basan ha jas ne menshwa
ngim ai tang lagi dawai habangi tmu ban ai Jingsumar and regi la ni bu e pathong kum no ban ai jing ka shpang ki lat ai jing ya da ha ka em ka yang kum no bangin la ban kyar na ki ja jing bam ki bala ban pen wan ra ai kinu ki jing pen jur shu e ki jing pang shang ki bangi la dan pa ba kum jo ru ni dan ne kata ka lifestyle modification la ne ka kum ka jing pen kala ja ka mariam kum no bangin la ban penkelai ya kom em kom yang ka jongi kumbang inte pa ni ka perthai man usnam khat way million ki pat ba brio ki club no na kada jo ki NCDs la ni ta ki non communicable disease kum ka diabetes mellitus ka cancer ka stroke heart disease kum kita ter ikalong sha ka ba kong san ni bangin la ban tip shu shapang ka kwat ka khya ka jongi kum no bangin nang la ban kya na kita ban pikir ha ka kom em kum bam ka jongi ha ni ka perthai ti ka Ayurveda ka wanra ai kini ki rukum ai Jingsumar baru ha ka institute ka jongi ni penlong bangi bo e ka thong ba ba pu ki nong pang ki wan shingi ngim ai ta ka Jingsumar ki leng ba ki dawai hedang ida ai sha ka jing hikai ki kumno bakin la pat ban kiar ne kita ki jing bam ne ka rukum em ka jongi bakin lat ban yo banan penjo shu e kanu ka jing pam ka ba ki la don pa ti ha ka ba khadu sa chi sian nga ai ka jing karpat ya phi baro ba pinyawan dala di Neiah hospital ba phin ma ni dala di ya kani rukum ai Jingsumar ka jongi but ro umshi benta na kani ka jing Rakhe ka jongi ya ka Ayurveda day celebration ba pinyawan don ktilang ba bas no ktilang ba ni nam tak ni ka program ka bangin pelong na sha